haga kitab Jingpynpaw kalanong ke baar ban ke dekhot ke baar terter ublay ong ke balang Ephesos kumni itu ke jingla jongpa bari ke jing minot bari ke jingieit sha jongpa phamla ban sha ya ke besniu bat phalak tenju yit ya kita ke ba ong ba kilong ke apostol bat kimlong te plashem ya ki ke balam ler bat phat don ke jingieit sha bat phalasha na ke banta ke kerteng junga bat pham shemat smut yan hendrinya don ke ni ka ba persya ya pha ino no ya ke jingieit jongpa ke banyngkong token mau na magata nang no phalahap no bat to kala ke bamut bat to le ya ke tagi jingle ke banyngkong lemda kumta nga wan kloi hapa bat ngan penken ria no ya ke ding penyang sirak jongpa na ka jaga jongka lada pham kala ke bamut kadai kalau kubor ke kerpang ha hago blai kren ya ke balang Ephesos kane ke balang katugat nei ke jingle jongka kilong ke biang jingle jongka ke biang kidai bakadon ke jingle minot ngai skema ka ta jing shekri ha ke jingle let minot banyala ke tin ke joblai basibun ke jingeseng ke jing shekri ke jing duai banada sino nang ta ke jingesha nang ta shishu ba kamla urban sha ye kita ke basniu bar ke tenju ke brio ke bakam yela de ba kidai ke apostol henry kimdai bar ke shem ke balam ler te kane ke long ke wei ke ba ublai so tunat ya kene balang nang ta ka don ru ke jing yesha ka bakala sha na ka banda ka kerteng ka jong jisu bat kam shimas ko thayan ha ga ba ka pla yo jisu kres te henry ko nga don tang kane ko persya pha bala pha ino no e ka jing e jong pha ka banyngkong te nama kata ublai wong ya kene ka balang Ephesos ba phan kala ke bumut batul le biang ya ke jing le ke banyngkong lemda kum taw ong wan kloi hapa bat ngan penken riak no eta ding pining sirak na ka jaka jongka lada pham kala ke mo don ke de khubor ba lakum no na kalian ka jungi ke balang dari simet haki di gesni ni don kam ya ke ban check bahai la ka jongka jing em hatongi don em ka jing le minot na ka ban taw trai ni don em ka jing shaslam ki balang kiso joman sim ni itu ne ki brio ki ba ong ki long ki apostol re kimlong yo ba don ki apostol ki ba kamel de ki de ki apostol re kimlong sishal ni kim de ki apostol be shisha ki long ki bal mler no ga ta ngim de ben sha na ma ga ta ngi don kam la kum no ngin long ki brio ki ba wat ya la ka jong ka chim ya ga balang bat kum te ba ngin wat to ngi don em ya ta chi ki ba ni kom ha ga chim ba chungi lada jia ba ngim don chi ke bani kong ngin phai ngin kala bamot nang no ngil hap no bat min yo pat ida chi ke bani abang kren ni ka chi ke klong ka chi ke kam dei ban long bang i tang ya la jong ka chi ke kam dei setia bang i tang ya ke prabinget la jong henry klong baro ki Pakistan baro ki bre wat inong shun ro ngi habat i ong ka tim ke jong blai ta ga de ke chi ke ko boi kwa ingi bangin don ga jin ke jongi amde kata ngi haban ye ngi haban doi lem ngi haban irap lem ngi haban Christian lem ye gitu baro wala kim don haga kunhun jungi lene ka balang ka jungi ka jingilap jungi ka de ben long be na ka bantau Jesus Christ namar bulai bagi na em ki dau Jesus Christ kam don jingul setia ya ka ba ni ik tang ya ka jong ne kam tam ni ik ya baro lagi brio ka jong bulai ikon ki jong bulai ki bala pen em daga ju Jingpen em dau ju Jesus Christ daga ju ka snam ka jong u bat ju u bulai nama ka ta tungin IT dengan channel au bulai ki